Kasur upat ba Western Ribhoy mentakasngi ka Pratrik Menaitung kila penlong na kajingyat paj ba ban perta penrame ka sorkar jelai ka jinglek kuman jongka bat ban pensengap ka jingdawa ban tuklar halor ka jingsyak kam ba bakstar dingdo na kasnong bela hari ka bahap ka jirang konstituensi ki pulit jongka trap forest Asam haswa ban penlong ka kajingyat paj ba kila lidmi shwa ka office civil subdivision Patarkhma ban IT ka dorkhas sya USDO Henry ka basngusi kalong bakim shimlayo ban yikendu USDO naba shimla don hapok ka office Haden ke jingbom yok ban yikendu USDO ka Civil Subdivision Patarkhma ka sur upaj ba ka Western Ribhoy ka asyam karai ban lejmi syaka office trikamu Deputy Commissioner ka Ribhoy ban IT HU ya ka dorkhas bat bandawa tuklar mardor halor ka jinsyak kem uba bakstar dingdo akti jong ki pulit ke Trans Forest Asam kiri urang ba na ka thang Western Ribhoy ha bakran siklat pathai kubor haden gete ke jingya kendu bat Deputy Commissioner ka Ribhoy kila penpawe ka jingkeman ban ka liang Deputy Commissioner ka Ribhoy ula kular ban sim khia mardor halor ka kambat ban pentkina ru bayo te urang ba on phak penglaj no hapok ka singi lane arsingi kumban syupen kan mau halor ka jinsyak kam utai urang ba ka shpotrik ujeleu kat bau ba bakstar ding do udang kit iki mau na ka wega jaka ka bang hapo uput jong ka jela Meghalaya bat Asam naga benta ban pendap mau ki benta jong usurok ka baki paj ba ka snong bela hari kidang Tremon ngobha ban penbha ki benta ki blas neu jong usurok ki pulit jong ka Trans Forest Asam kila kiami u harengkat berkakali jong u balara syathanat haden ka jinglej ban yakran bandawa phap penlaj no yu te urang ba da ki nong ilam ka sang new trap youth council Ribhoy sabngi na kaliang ki pulit kila penlaj no yu te urang ba Henry ki pulit kidang bat ya kali jung u bat hakal laiterik Menaitung ki pulit jung Trans Forest kila phakwan mi biang yo te urang ba ban simtino ya kali ka bakila bat na do ka shpotrik ujeleu andau te urang ba ula poi ban simti ka kali ki pulit ke Trans Forest jung ka Asam kila kiam penban u bat set hadu kini sngi jungi mentakasi den ka jiki jungi bat ka jiki jungi kamdai ka bas tang ne po khamat jong ka office jong Deputy Commissioner jong ka Ribhoy district Henry kala ya iru nado minimum step nang ti po Patarkhma civil subdivision ka bagi sedang adu pa station Patarkhma bat ngin kut adu ang tu po office jong civil subdivision ka jingwan jim tasi hane long ba habre bat ka tu ka jingja ka bag ba bar ko dikip ka jingsyak kam jong bakstar indo ha ka Trans Forest jong Asam bat mentang le kendu yo Deputy Commissioner jong ka Ribhoy district halor jong ka jingja ba dawai u bat lalang ju uong ba ka boston kalong lalang ju uong ba mentakasi lani wasai ba uni bakstar indo unsalait no nakakti jong ka pulit Asam kata kali jing pensyai bagi jing ajubat yang jong Deputy Commissioner jong ka Ribhoy district na leng jugi ngel keren dak basai dak sur jong pajba jong ka Western Ribhoy dak pensyai khmat jong floor jong ka chuki ju ong ba lada kini ke jingpular ju ubat ka jing pan bena ju singi kolong ba bau bakstar indo unlike mentakasni lani wasai lada kamlong ka beso kamut ngel keren dak basai ba lasai ngin sawan biang kata kali ka mesai ka basai ka bang kwap nang show Deputy Commissioner jong ka Ribhoy district bot kumjuru syaki pajba jong ka bri jong trap khamtam ya u MLA jong ka jirang kursi bat khamtam ya government jong ka Meghalaya MDA tu kata ni mesek ka basai ka bangko abnong happy bat kunjur audisi la de isa mentang sing yem dei benwan hang ne po disi office ladau SDO civil jungi udon hang tei kemut ka kam jungi gila dep hang tei ten dei menta bangiwan nang ne tang na po bela hari hadu Patarkhma kal don lupa kumba 100 kilometer plus hang ne kala plus biang 100 kilometer kemut ki paiba nong sung jong bela hari kat ne daki spangot ni lawan hang ne kadai ka jing dunong ka bakra opli yaki hendai na kisokya nomor ba ubriu jung sakem no den mat takadau da ke jingkelut mensim wat da jangai da jan makna ro kila pelut ya kapor de den mat takadau bangi krimen scam banang ne sakmat ba kino ki jing dia ki bodai ha possible solution jungi usbil solution udai bendon bat mungkin kot ba ha possible solution jungi kenapa kino ki jing ki bangi kendo athan Western Ribhoy jungi kan kot ya hang tai om bangi suan kururoi kumne sepo disi office kalong ke ke bom sula long de den mat takadau ni kwa ba nang ne sakmat SDO civil jungi udai bensyong no hang tai ban pendep ki we ki kam ki badan hapo kawasan Ribhoy bro kawai ki paiba no sinong jong western border area khamtam ki no sinong jong ka bela hari ki bamat ya kini ka jinge kumba nangiliang jong ki media ki la ui ki paiba ki la ui ba ha ka sport rek ka ba ka sinong bela hari ka we na ki rurang ba ula sakot hajir ha ki Forest Asam di hakta kasngi kumba yatu kniat hangne por kelong ba kasnong bela hari kamat ki jinge halor usurok bakelik kiwan namar kata na liang kasnong dia mi hakta kasngi gaban repair usurok penban hakta kasngi way na kinong snong bode unong hikai school government ba nya kali bukit ikit ki ban repair ki usurok penban or sakiam hagai di Forest Asam di lada kum ka sarkar Meghalaya lada don ka mesim ka jingsung kia balai baki Asam ki leki mau nagi area rani
keba kini di sya Assam balik ke Sarkar Meghalaya lagi polis Meghalaya kim take action ya kar Assam ki wan kit mau hapok garani keba hapok ka Meghalaya ka jingi ti ka ka ba ngi haban kentu ke Sarkar kalong mardor kumbali keren ya audisi kalong pa kadai ban ya keren ba Sarkar Assam men penlaj klaim ka jingte jingkum ya uneu pardok persnam jungi ubal sakiam kamtam ubode unohi kai school ubahap ai jinang start ya ki kena school hakte ka shnong namar kata ngi kwa ba ka Sarkar kadai ban ya keren ba ombet ba ka Sarkar Assam kan te kendon gino kendon hapok kini kesni kenang ba ka jinglai jungu kalong ka jinglai lailut jungu kenang ba kamdon kono ka jing la shalias ni kamtam kum ki breu hanong kendong ki hap balik haji lada long ha kata garkom namar kata yang kerpat ba ki badai kmi ki badai pek ki badon ha gebor ki snyo ba ban shim ya kata banta ban light kono ka jing jong uni u reurung ba obala shikem hapok ka Sarkar Assam kumjuru ngi snyo pun kentu ba ki pradok persnam ki badan hapok ka dong ka thai ga jungi ni kentu nang ni ba inde banau shitali lada don kono ka jing hapok ka border ka jungi ni kerpat ki kum ki western border area bangilong shitali kenang ban like no ga jing lada syakyam mano ngi mi renti kenang ban ngilong kum ka we ka sur ko wing ka bor kenang ki nongshun jonga area ki badan hate ka than kim sha alin shop ha ki breu kim la shabar nong song snong jonga western riboy ni don chispa sipotli ki snong ni wan hang ni ban somit ya ke memorandum na ka bantra ke jing sa kem ke jing sa ban be we produk pasnam dungi ubakerteng u bakstar dingdo ha ka ba tang na mari ke jing kharmau tak malu bala we bat artli lasuk sa kem do ha ka forest department jong ka Sarkar Assam kum kinong song snong ke badan hauput usam bat ka jela Assam ngisa lebeng bat ngisa nyobeng nakapor syakapor kadau kalong bagana ka Sarkar Meghalaya jungi kamsyam la simkhya kamsyam la simkum ka kam na ka mentra ka jingbit jingpiang ka bha kamyat jong ki pai nong song snong habor silanter jong ki pai nong song snong nadu na borni sadu sa Raja Humai sa Mauduki kum kinong song snong ki ba ya keduk ya kena kejing nakapor syakapor bat kane kejing ja kam de kejing ja ka ba nongkong ka ba ar handai ka jing ja ka ba ki phausin phowa kum ki nong song snong po Meghalaya ni ki basong sa gi border ni sa lebeng bat ni sa kni wat ya ka jaka ka puta bat donro na ki longying ki basa kni wat ya ki per ki pra ki jing tung ki jing tep jong ki ru kum ka snong sabar snong bakha para uput usam bagane ka Sarkar Assam ka kni kan kroch na ka sngi sa ka sngi kilong ka basarkai haduk kata-kata namar kata kalong ka basosi kum kinong song snong joka western riboy darbar baka Sarkar Assam kala event sisahi yangi kinong song snong jongka Meghalaya haba pe yo put usam kamadan kade jongka kilum kide jongi ki khasi lene kinong song snong po Meghalaya namar kata ngiwan nang ne hakajuk kapor bandawa bat ban pensengau ya kene ko khobor sa ka Sarkar Meghalaya jungi ka MDA 2 bahkan sim khya ya kane ka kamyap kam im jongi ki pai nong song snong ki bodon silanter bat kane ka jela Assam namar ngi ya kendo bat ngi sa leben bat ngi sa yurai ha ka ji de bat ka im langka salang bat kum juro ha ka long breu kaman breu ha ka ba de bat usurak usurak kilti ki sengkin ngi danglong kum kita ki breu ki ba nadu men santos na menchua ka sinong bela hari ka sinong Raja Humai nakapor syakapor ngi laut syaka Sarkar lang bagi no mai khmat jungi hanrei ka sa tang ha ka jingkular dan namar kata ki para kum ki nong song sinong nakati ka thai ni dawa bat ngi diman syaka Sarkar ba lakum no bakan sim kum ka kam nang de syakmat bat ka de ki jingja pakan nom jasu namar kum bangi long ki breu ki ba ya yem hapo upur sambat ka Meghalaya ngeyem berasi kita kum ki henman bat ki para kajing tu ding kajing pom sik jong ki Kharasam mangigi dong sum snong na Meghalaya da kajing seuik ngi khlam la persa bang ngi khlam kam ngi khlam pen saja yaki hare mangigi dong asampat lada ngin jam tang sikam hau put jong ki ngi la sa kam ban ngi la sa set along kata kalau kajing sisa ka bang ya keduk na ka sngi sya ka sngi hanrai na ka liang ka Sarkar Assam pan
Kanyogan sisa yang hadu kata-kata namar bau neuput usam hadu mentahi ngilak benong baman kasngi ka sarkar Assam ka kini ya kecaka jungi jong ngi ki nong Meghalaya bat Mario ya kecaka ka Shlai ya ki jingking ka Tei ya ki Surak ka Thung ya ki ding ki sek da ka bor hanrei mengiu nong Meghalaya pat ngisu ya pekai borok sikata tekum ki nong song silong ngi dawa ban ngi daman ngi diman sya ka sarkar bahkan simkha nak kepada ke jingbit jengbiang jongi kinong susunong bat jong ka state bat ka ri bat ka jai beri barok kowe Mar ba ka jing pum sim khia jong kita ki nong mi khmat ki jongi ki bangila jit mat penjop dan burom ki deh lor kata-kata ka perlong yu ni put ba ngi ki nong sok sunong joka Western Riboy ngi ha ban wan mi war shadu shapo di siru jen lada nakaliang ki nong ngilam jong ka constituency kumbolong hakwe kin mi sakmat ban yada yu parado bosnam example ngala banong kumbalong i ba Charles Marngar i MLA badan burop itur sakmat ban banira bi paradok posnam haba kidon ka along jeng pulu Asam ada yang so perdam jor hana kapor ba kinong mi khamat jongi ki shimsting bat kim don kata ka responsibility bat kit khia namata ki paradok posnam jongi ngi hang ne ki kup suliang ki sam suliang ki bawan bantawa ya ka hok ke jongki hang ne ha po DC dei hal kata kadau nakaliang jongi kum kinong yalam yang kiseng beper angkat berkiriu long ba ki long kemi ki long kepangiwan hane bandawa nak sorkar bakade bantuklar mardor habedai bat ka kaput kesam nakaliang ka sorkar ka le meina sabab pelat khamtam ki noksek long ki bedan haki border areas habangi baik ya ka status quo ka ban nakaliang ka sorkar kala dep soy nadu usnam ciajar khandai spa khandai puar tak kapor yole sengi ngi kena ngi dangret ngi patip ya kadang kadu Henry kajinge ngi kendu wat hadu menta mengilap cross ya kalai pau lai pesan sem bat kumta ter te ka message ka sarkar kalong ba subha wat he umpunyang ya kading ka bakalang namar bangi haki border Western Riboy ngai im kum sipara kum ki henman bat ki para bat ki khar Asam ngi lek ngi yawan ngi khai ngi pateng ngakwa ban pulei pi ya kaneka status quo kabala depsoy hau kharwe tarik ujun ar hajar pra hapdeng u chief minister jongka jela Meghalaya jongi ilet dan kuparoi but u chief minister jongka Assam Tarun Gogoi hangne clearly la mention bah this sentiment and stated that the spirit of friendship and brotherhood between the two states should continue kumtangi nakaliang kajungi ngi im kum sipara wat ai bakane kadingkan kelang lada kani kadingkan kelang seki border areas mono bersim responsibility ka responsibility ngi dai blame seka government dai namar ka jingsting juga government ka penlong kum ni ngasmoro benong ban suksan rempai tangna i phalor yeng lani tangna i kamra setja habai dai berkanya ka jingya ka ki pajba ki kendu ngim sula ban pediang ya unong mi khmat jingi subha mi sakmat long ki baslor haba ya pila jet pendan buram daki pajba subha mi sakmat banyeda nam ta ki jingya jeng pajba